Kublai sibun ya pi baro sai stin hang ne bat ngam tang ngin ya keren katok ne kijing don kam bangin kintiu ya kakam khai pateng para khasi bersyua ban poi seta ngagerpat rit ya pi balada filap sibun kijing duna nanga bawat sengu bat saai jingmut lem baru lada kalong ke badai sengu bha ban share lane ban subscribe lem ya ke channel jonga log ba sengu bha ban sengap ya kini ke jingkren hadu bandakut mentah ne ngin ya pai kendiat ya karukom im kapamangi ki khasi ni im ha ka jingya dai bat ki para beriu kapaman la kasni ha ki rukom ya keren ya khana ban ya buram yuai ya yuai pat la ha ka ktin ka thli la ha ki kam ki jam la ha ki jingtre ne ki chaka bella ne la ha ka jingya di ya thet bat ki wei ki kam kiba nia kendu man lakasni tungin ya syak bak nga sipor abangi ong ka keren ka khana hang ne ka deiru ka ktin ka thlit ka ba ngi keren ka ba ngi sngu thu la ne ngi ya sngu thu iwei ha ka jing ya keren ya ki kam ki ba bun ki ba ngater ngi ya trei man lakasni la ha kino ki benta kaktin katlik kalong kawai kebapen ya sengu tu la ya badai nakaju kajat benriu ne ya kiwi pat kijat benriu dagajing ya sengu tu nakawi kaktin syakwi pat kaktin kaba ong communication ha kaktin nong wei utlik pat udai hagajing sisa kumba ong kaktin utlik klem sing upadia klem by wai hang ne utulit udai ibentai barit bha jong kemet jong breu henrei dau ngila ban yesnu thu ban ya kren ulong uba yarap ya breu ha kababam kabadi ban pendrung ya ka cibam sepok udon kapor kabakrau bat ulong ru kum kabi balak ban penim bat penyap ya ni kibreu kumba ongga kiten dau thlit ngila ban penkemen ba dau thlit ngila ban pensusi dau thlit ngila ban kerku dau thlit ngila ban tim dau thlit ngila ban yamayan yaru dau thlit ngila aban penyiit perlok pada thli ngila aban penyisun pada thli jeru ngila aban tei dau thli jeru ngila aban penprai ya kata kecinte kum tau thli ulong ban tenbor adu kata utemen bat kajing yap hakakot power esop loong kumne utemen namar ba kaban kajing jincar kajing sitom kajing im jung u bana koi ka sngi ulet thoding chaklau bana kajing khia kata kajing kit sngu jincar pelat ula kum perta a kajing yap tuan syau na enga te ha ka bakum kata kapor loong kata kajing yap kalawan rangim balai mekhot yanga kalaong utumen bapli ha kajing shepting ula kelak ketin no kumne bapan yarap kenting lam yene gading jonga seti jerong lum nomor kata sumar bha yalau jong thlit tongin ya sumar yalau jong thlit ngamla ban ong bangin biang lut ngimla henrei ngin persyang ban penjajai ban penbet ya lau thlit malakasni wala ulong upakdoru henrei habangi penmelin syaki ki babha thlit jongi ruun sawan unsabha bat unsabet bat lengba uthlit kapau ru kajing im lani kajing long pesisa jong breu ngan i syua hangne ya uthlit menta ngakwa babaro ki kun kabriu nyutrat kini ilam ya kane kaba
ngai i manga namar ki khasi jongi menta kim deisu ki babit bat ki bomdon sap henrei ki bastat sudah bat ki badon sisa kata kasap kapong kapa kerpang bat ba kila ru bantrei ya sibun ki kam kumta kala idon kam si kadai na kamenta jongi ke khasi banlong terai kli no dalade yalade hi ya baro ijat cing terai kamtam ha kakam business lane kakam khai pateng hala kajong kajaka kumbangi layo i hadu menta yau buat budlum jong kayo kokot jongi labat bat kam terai da unong wei bat kapabun kaspa kabadei banne ha kajala jongi kalalek no sawai pat bat ka klen jong budlum jong kayo kokot jongi ha kawei kasngi kan sa sutron le no eino da ka jing rong no jong unong wei uba suwan ban kamai spa bat ban kicit lut ya kadut kangap bat ki jathang kentong jong kari khasi jongi ubulum kayo kakot kadai kakai kapateng ngam ong ba ngimdon kita ki businessman nagi khasi jongi ki babun bha hagajing shisha bat ki longru ki bastat ban trei ya ini ki jatkam namar kata ngayaro ya ki trei sitom bat nangkiu seprang henrei kabasngau sangsat hangne kalong ba ki babun ki business khasi jongi kidei ki baduk ki basu kamai jakpo banlat kadubam hayeng kat ba ya ki business bahe ki babun labat daki nongwei hangne ken ki baduk ki yo i bat ki angnot ban le ya ki ki bakrau henrei kajing duk kayai khanglat kaladei kajing ong umlung sosutham hagakot kadui taraksiar chapang uding bilat kabaong baro ubriu bastat mano bala banlen la klem dapli kalat kumno unlat ban kren kumta ngakot ngawer ya pi baro kibayu i ba kibayu sngau ya kane kajing kren la ubaduk ne ubaruspa tililang kawei ngin buthong bahakawei kasngi ngin yo ban batno halade ya baro ki kam khai pateng ha kari lajong kamtam hayaudu kabadei usopet jong kaspa ukhasi bayar ngan penkut chwa tahangne yamenta ngan sapteng pat kumta ngadon ban ong kumne baro ukhasi bastat satang kawei kalong bisni ladai banrat mensim kawei banlong kublei shibun ngin sai sempat hagwei pat ka video